Shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu, uba long U Nongpynim jong ngi. Ba phin peit ïa kane ka video, te ha kane ka por kaba mynta kaei ka khubor kaba nga ngan ai ha phi ha kane ka por kaba mynta shaphang ka jingkren jong U Mynsiem Bakhuid ha i Pastor Pasbon Suting ha kine ki sngi kiba la dep. Bad ïa kane ka jingjia kaba la dep jia mynnin mynshisngi hangne ha ri jong ngi bad ha kylleng sawdong jong kane ka pyrthei, la dep ïathuh lypa da i Pastor Pasbon Suting ba kin jia bad kin jia shisha. Bad nga ainguh ruh ïa U Blei ba kin ïohi shai ba U Blei un ym kren kai, shisien ba U Blei u la kren kan jia bad kan long shisha ha kine ki sngi kiba mynta. Ïa kine ki jingjia kiba la dep jia mynnin lane mynshisngi ki la ïa jia. Te ha kane ka por kaba mynta ngin ïa peit bad nga khyndiat shaphang kata ka jingïathuh lypa jong i Pastor Pasbon Suting. Sha ngi shuh shuh ki jingjia kiba kham kylla ha u bnai April ha u snem 2022. Kane ka dei ka jingkren U Mynsiem U Trai. 2022, 12 tarik shaneng. Kane ka jingkren U Mynsiem Bakhuid. Peit ïa kane ka khubor kaba ngi ïoh ban pyndep ïa ka jingïathuh lypa. Markata ym don pat da kiwei ki kyntien bad ym don pat da kiwei ki jingsngewthuh bakla bad ym don pat ka jingsngew artatien ïa kaei kaba U Trai u la leh ha kine ki sngi kiba mynta, ïa kaba la dep ban ïathuh lypa ha shuwa ban leh. Te kumta ha kane ka por mynta nga ong ïa phi ko ki para mynsiem kiba kordor, wat sngewthuh bakla lane wat sheptieng lane wat sngew phylla ïa kane ka jingjia kaba la dep jia ha kine ki sngi kiba la leit noh shadien ka jong ngi. Namar la dep ban ïathuh lypa ïa kane ka jingjia kaba yn sa jia ha kine ki sngi kiba mynta. Bad ha kane ka por mynta ngam don ei ei ban ong ïa phi bad ngam don ei ei ban ai ïa phi, hynrei tang kawei kaba nga ngan ai ha phi, nga ngan kyntu ïa phi ha kane ka por mynta ba phin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Namar kine ki long ki sngi kiba khadduh, namar kane ka sngi ka la nang hajan shi nang hajan. Te ha kane ka por kaba mynta ngan kyntu ïa phi ba phin pynkhreh bha ïa la ka jong ka jingim khnang ba phin lait na kine, na kata ka dujok kaba shyrkhei ha ki sngi kiba khadduh. Ha ka 14 tarik u Ïaïong 2022, bun tylli ki shnong kiba hap ha Ri Bhoi District ki la shah ktah na ka daw jong ka jingjur u slap bad u phria. Katkum ki khubor ba la ïoh, bun tylli ki ïing ki la shah pynjulor bad ki dieng bah ki la kyllon. Donbok ba ha kane ka jingjia ym shym don mano mano ruh ba mynsaw. Ki jaka kiba la shah ktah khamjur ki long ka Umsning, ka Bhoirymbong bad ka Umroi. Ka ktien U Blei ka ong, shisha U Trai U Blei un ym leh ei ei khlem da pynpaw ïa la ka jingthmu ha la ki shakri ki nongïathuh lypa. Ïa kaba phi lah ban shem na u Amos ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 7. Namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Wat ñiewbeiñ ïa ki jingïathuh lypa. Nyngkong Thessaloni ka lynnong kaba 5 ka dkhot na kaba 20. Phi lah ban shem. Ka jingsuk ïoh ban kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong u.